Ka Hima Nongwah ka dei kawei na ki hima kaba la synshar da ki Syiem Bhoi, ba la khot kum u Syiem Nongwah ha ki por hyndai hynthai, shuwa ban wan u Dohlieh lane u Phareng. Bad kane ka hima ka long kaba ïar ha kaba u put u sam jong ka u dei shaduh sha Rithor, harud jong ka wah Brahmaputra, kaba la hap hapoh ka Assam ha kine ki sngi kiba mynta. Hadien ka jingwan ïuhroit jong ki Dohlieh la pynduh bor noh ïa ka jinglong syiem ïa kane ka hima, bad haduh mynta mynne ym don shuh u khlieh nongsynshar lane u syiem jong ka Hima Nongwah. Watla kane ka shnong ka long ka shnong kaba la rim tam ha ka jylla Meghalaya, hynrei ka long kaba i sangsot ban peit namar ka jingsahdien bad ka jingshah ïehnoh beiñ ha ka sorkar jylla. Shisha kane ka shnong jong ngi ka long ka shnong kaba la kham rim. Te nga ïathuh ïa ngi shisha mynshuwa pat kata ka Nongwah Umlin ngi long kawei. Naduh ar snem 2003 ngi la phiah shnong. Te naduh kiba ngi ïa sah lang shatei ruh ngi leh katba lah ban wad lem ïa u jingïarap ha ba ïadei bad u surok, namar u surok u dei u byllum jong ka roi ka par, ka imlang sahlang, ka koit ka khiah. Te ba kata ka jingwad lad wad lynti jong ngi kam poi shuh shano. Te tang ne khyndiat snem te ki la propose ïa kane ka PMGSY, te ngi la ïoh PMGSY. Te kane PMGSY ruh te ka long kumno ym tip. Te shu sdang kumne, mynshuwa ngi long jynjar kein. Baroh ki liang, naduh ki jingthung ki jingtep, naduh ki ha ka pang ka shitom, baroh ki liang ngi long kiba shitom haduh katta katta, te namar kata mynta ngi la kham suk khyndiat ha ki por ba dang duna slap, te dei ba jur slap lei lei. Mynta ngi jynjar hi tang ba ngi leh katba lah, lait bor barit, teng teng ngi bah da u briew, teng teng haba lait kali ki shu ñiad ïa ka kali ruh da ka bor briew jong ngi tang ban poi sha ka sumar. Na ka por sha ka por ki nongmihkhmat ha ki por election ki ju leit khlei ïa ki juban lak sha ki paidbah jong kane ka thaiñ ban pynbeit ïa u pud u sam halor ka jingwan kyntur pud jong ka jylla Assam. Hynrei kane ruh ka dei tang kum ka jingpynthame ka bym shym la urlong haduh mynta. La sakhi ïa kane ha ka shnong Nongwah ïa ka jingwan kyntur pud jong ka Assam ha kiba bun ki jaka rep jaka riang jong kane ka shnong bad ki la shah knieh ei noh. Haba nujor pat ïa ka roi ka par, ïa ki lynti ki syngkien, ka long shisha kaba i sangsot, watla ka dei ka shnong kaba la rim tam, ki surok ki long beit tang da ka rong saw jong ka khyndew. Kaba i myllung shuh shuh ka long ban peit ïa ka ïing skul jong kane ka shnong, kaba la long thik kum ka sem masi, ka bym i long shuh ban pynshong ïa ki khyllung khynnah kiba donkam ïa ka jingnang jingstad. Watla kane ka skul ka dei ka skul kaba la ithuh da ka SSA, hynrei ki lad jingïarap kim poi thikna. Haba ïadei bad ki jaka pule bad ki skul kine kitai, katno tylli ki skul phi don ha kane ka shnong? Ha kane ka shnong jong ngi ha Pamryngkang ngi don tang kane ka SSA school. Haduh, tang kane kawei hi. Haduh class 6. Haduh class 5 no. Class 5. Te haba nga peit pat kane ka ïing skul jong phi ka long kaba jot rathai, balei ka long kumne, phi lah ban pynshai lem khyndiat? Ngi, kane ngi la jot rathai kane naduh mynta ar snem lai snem. Te ngi ïa leh katba lah ban wad jingïarap, jingïarap nangne nangtai ba ngi la buh ïa application hapoh jong ka, napoh DC office te ruh, nangta khamtam sha ki nongmihkhmat jong ngi ruh. Te ki shu kular ïa ngi ban ai, ngi ong lada long kaba lah shu ai lem tang ka tin ban sop. Te ba shu ong ngin sa ai, ngin sa ai, haduh mynta ngim ïoh, ngin leh kumno kein. Te na ka shnong ngi nang long kiba duk. Ïadei bad ka kane ka kiba pynïaid ïa ka skul. Te i head teacher jong ngi ruh i ong ba ngin sa tap, ngin sa tap kumta kumta sa kut te. Te kumba katno ngut ki khynnah skul phi don ha kane ka skul jong phi? Trai phi dei ba khynnah skul ngam da tip bha re ki don kumba ïa ki 200 shaneng ki don 300 duna. Ka jingeh kaba nyngkong eh ka long ba haba ïa ban surok mynta don ngi te ka skim jing PMGSY ki pyndep te ngi la kham suk. Te kaba nyngkong o kaba ar mynta ka long ba haba ïadei bad ka kam rep kam riang kum jingthung jingtep ïa mynta khamtam lei lei ba long kane ka lockdown. Ngim da lah ban die ki mar thung mar tep ngi kum ka kai kum tampau kaba kham khmat ba ngi rep mynta. Ita hi. Kine ki mar rep kiba phi pynmih nangne kan shnong ha kano ka ïew phi shait leit ban die? Ngi die ha ïew Pyrthma, teng teng ha ïew Jirang, ha ïew Umsohphria, ita hi. Kaba kham bun ngi die ha ïew Pyrthma. Te haba ka wan jia kum kane ka khlam Covid-19 mo. Ka pandemic ha baroh kawei stlok pyrthei kaei pat ka jingeh kaba na ka liang ka shnong jong phi phi shem phi lap? Ka jingeh kaba khmat duh ka long te shaphang kine ki ka mar bam mar dih ngi ïoh, don kiba wan, don ki dukan te ba ban thied ka pisa ngim ïoh, mar ban die kine ki mar rep ngi ka mynta. Ngi jaka ba ngin lah ïa ki 200, 300 lane 50 ruh mynta ngim lah ban die ki shu pan ta dur kan ki jingeh. Ban thied ngim ïoh. Ki tiar ki don, ban thied pisa ngim don, mar kine ki mar rep jong ngi ngim lah ban die phi. Ki shu la kut kumtu. Te ha kaba ïadei bad ka jingrung jingmih jong ki briew ba nabar ki don em ha kane ka shnong jong phi kum kiba nabar ka jylla ka mut long? Ïa mynta ym don re. Ngi lah katba lah ban kiar kan ïa ki. Haba ïadei bad kine ki ban dari khamtam kiba shong hanwei ban rung ban mih ki pat don mynta. Te ha kaba dei katkum ka jingbthah jong ka sorkar ban ïa shong jngai iwei na iwei mo, social distance. Te na ka liang jong phi sordar nongpeit nongkhmih ïa ka shnong phi lah ne ban teh lakam ïa ki paidbah shnong ba kin leh kin bud ryntih ïa kane? Naduh ba sdang jong kane ka lockdown ïa leh katba lah ban shim ïa ki jingryntih lang baroh khamtam ïathuh lang para paidbah shnong ba jan jan khamtam ki shnong jong ngi ïa lah ïa lum ïa ki jingpynbeit katba lah kum ki riew rangbah ban ïa pynjngai wei wei ban ïada ïa ki jingpang khlam kaba mynta. Kum u rangbah shnong ba peit ïa kane ka shnong lada long kaba lah ban shim ban peit lem ïa ka lynti ki syngkien kiba donkam khamtam eh ba ngi kynduh jingeh kaba leit ka wan ka kit ka bah bad kumjuh ruh kane ka ïing skul mar ki khynnah skul jong ngi ki hangne ki shitom ha ba skul mar lada long kaba lah kum ka sorkar ka dei ban ai lem ki jingïarap namar kane ka skul ba donkam eh.